Kajingwan karoy kapar ha kajala kalong shisha kajing kerku ke bakrau. Henry da kajing le bum sitnyo ki brig batrai bakta banwan ra kata karoy kapar kalong penban kajing temeki ha kaba nakaleng kakasi Students Union Nongstown Circle hapo kajing ilam jong sama Davis Goldfield wanyang ubade president men ha kasing thok den jong katayo blala kalalai banjurep yaki katu kini gijakarep ki balasakta namar kajing pentere ka surok shilong tura da ka company BSCC and CJV kabala shuthe pathar ya ka khando bat ki mau ki bami na kajing ti banshna ya kani ka surong kini gijaka ki badan pokasnong sitli bakasnong umsaw bakantup yaki penthor ka ba ki jaka phlang ki badan harut ka tega surok ba ha kajing akran ba unong tho khubor nakaleng kinong rap kila penpau bagi penthor ka ba ke bagi jurep jureng berosi kata kila syatap ha ka khando bat haki mau bat kani kala bu jeng hadu kata-kata yaki kat ba nakaleng usama Davis Goldfield wanyang ulai thu bakaseng kan select ban pensngo hakmat jong deputy commissioner ka district bon perkhat lam ban ai ke jing rap yaki tegi jaka ki bala syakta bu ka ba kraw ya ka dong ka than lo ne ka jingwan ya ka surok yen rei ha ko pat kaliang kalong ka jing tim jam ta ki katu kat ne khamtam kinong rap bat khamtam gini ba duk ba melung ba pli ki don ruki pentha mengai de lagi jong khamat ba kila syak ta ba khendau ki jing the khendau pat nakalian jong ki try kim ai ka jing bet regile shu the hi laga the te ki jaka ki balong tham han rem ta ki long lum no lam ga jing the khendau the mau jong ka company de halor ka ne ka bantaro nakalian jong ni misalek ra da jing tho how deputy commissioner jong ka West Hills ba un sim khya